ka Jylla Meghalaya kat badang yat ki sngi ka nam jongka ba ka Jyllei ki kam Sniew ki bale at ki riu shimet paru ki kanon runar kalanang kiu bat ka bas ngau shirkai ka day ya ka jingop ki samla hau jingdi buat ubala bam kruin ya ka yeng ka sem ka emlang salang hadu ban kiu ki kam tu kam thiem ka jingsha shim ka jing embryo pa ka jingsha lebi jat ki khna bat ki samla kin thei kum ta ter ha ka bai day ba kani ka mat bun sien lait na ka yeng ka sem ka strong ka thau namar bai ka ri khasi la nam kum ka ri tip brio tip lei kum ta ka jingyo ya ka lat pan yo sngo ba ka ei ka balang ka don ka benta la yo ban ekran ka pang mar khmat ba nong yelam niam barang ba du jong ka balang Catholic Archbishop Most Reverend Victor Lingdo hakas ngi pun kot ya ka limpum dorbar punlun jong ka sengkan thai Catholic Shillong Archdiocese kata hakalai trik no pra arjar pulai kum ka jingi philio jingmut kum no bandat dingkhong yi ki kam Sniew ki bala jersey pat yalam bakla ke imlang salang jong ka jat pan rio hakini kisngi hawa pen sngo halor ka jingkiu ki kam Sniew nakaliang Archbishop ula pen pau ya ka jing Bynniaw ya ka jing Jyllei ki bor jong ka jing dum kum ki jing di Drok ki jing di kyat ki kam auria babon jat ki blakta ke imlang salang da ki jing bat bor ki kin thai ki ba kum ka jat pan rio ba ki no yalam balang ba ki no yalam na ki we ki kan hon ka imlang salang ki bom de ki kristan ka badon kam e ka long bandon ka jing Ïatreilang bat ula benrap badai tang katahi kalat kabala bandrat dingkhong yakini ki kam Sniew rengkat bat ka bor blei lengba ki jing duai ini hakani ka state chongi kalasang ban Jyllei kini ki social evil no kam tame kum ka di drat kum ka ba di ki di kiat anda ka jing auria hoi ni don kam kini baro ni ka jing don kam ba kang sign tam ka jing Ïatreilang kum ta ka si gi wan kini ki long kmi hang ni ki sang kan thei sun nhiều sun 7 kia lom lang kan jing du nang jo ki long hoi ni kong ban Ïatreilang kum no ban le ka bo ba ar pa de Ïatreilang kum no ban rat bin kong ya ka bo jo ka jing dum hoi ni i khan ni ka jing ya ni ti jung ni ta ka de ka Jylle pat e jung ka long Pyrshah ya kini ki bo jo ka jing dum kom ka jing di Drok ka Jyllei kom ka ta ka buai Ïatreilang ka Jyllei kom ka ta ka jing auria thala protei jing le bi chot ka Jyllei handai pat he ngi de ban dan pat ka masim chikarmen kamot ban hab ya le ban Ïatreilang baro na kinu yalam niam ba fer na ki no yalam protei ba fer ni don kam ka masim ban Ïatreilang habang Ïatreilang ni job ba kita ka jing e ka jing tenju ka Jylle dinam kata dekat berkata ngidot kam kabor chung blei ban ngidwai dekat ka jing duai ngidot kam ban Ïatreilang dekat berkata Ïatreilang pat ngidot kam ban le ada ban rat yakini ke bor jong ka jing dum se kum kita ka jing kedu lang na ke no yalam ba per kum no ban Ïatreilang ban pendu yakini ke bor jong ka jing dum kam tame ka jing di buai ka jing penjat yak imlang ka salang penjat kari ka chat kan riu changi handai hoi dekat ka bor chung blei ban kap ka jing Ïatreilang ni don kam man Ïatreilang kum no ban job ikini ke baro te nga ai ka jing kit bok kit wiang ban ong ba imre ban du chikarmen ni ban don chikarmen ha ka jing karmen jong ipat de long man treshi tom dekat ka jing treshi tom kam ka jing Ïatreilang dekat ka jing Ïatreilang don kam pat de ban ya yes not met sim lang kum no ban yang na ka bata ka jing pha ban pendu ka jing Sniew